ka jingruai khasi ka bathmai ka bala ai kerteng por bala leng ka ba on supply pai ba no ka ar phaulai tarik no pra ar hajar ar phau ar ha ka por sau bachi janmit ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng Tony Mensong la tho bat panwan surya kani ka jingruai do samla Tony Mensong ubadai ru utrai jong ka te ka YouTube channel balarwai da ka samla Torina Shadam badu samla Tony Mensong bat kinunge shim banta ki bah khmat ha ka te ka music video kilong usamla birbal basaw ya moin bala jutip pai ba kum umadiang bala shim ya ka banta kum utingsham bal ka samla rupamon suchang kabala shim ya ka banta kum kapuran lambat ki wei ki bala shim banta lang kum kinong shad ha ka te ka music video